Uba titas khan ubalang uwi ni kinangelam jaka seng United Democratic Party ulang bade uba amha walawan lam yo ba proses jaka UDP hapo maulai. Andai kai pat kabalami hadien haka jinge de jogi ki angot naglaju umra banong ai nama kadi ka kam jaka UDP maulai. Kajingwan jong ba proses hapo maulai haka UDP kade kan inisiatif jong iba emba kam de ka inisiatif jong no kade hi ka jing play lenti jong i ka inisiatif ka jong i ba lawan ra ya ba proses po ka kejing keren banwan ra ba proses ka UDP dan re ban ong hi kata ka ya ban question ya ka leadership te naso ka namdan i ban comment kata de ka jong i simet ka jing so ka jong i te ya kata namdan i ba nga san lai na ni nga jing ro ba piti sok mi po ka unit jong mo lan UDP em kata ngala juba men ngong kala ban dei ba ka jing siam ka jong i hapo maulai je ten re ya kata ka jing sa lain ngong nga ka de ka constituency issue ka bangi le si na ka state nga simet ngam tip i te le si yo dan gi batip te ya kata ngam la ban ong ten re ngala yo so ba na ka liang ka district kila ya sedang ban ya penbet ya ni ka kam ten re le si kam simpoi sinu